Ki seng balang baper jong Southwest Khas Hills District ki bakantup ya ka KSU SSSS FKGGP HNM Hito HNYF HYC hene kesngi ka khatsan tri kuno pra arjar arpsan kilalek bani kendu kerki ya uba LT Taryang Additional Deputy Commissioner ban pensngau halor kajing persya kajungki ya kajing temu jong ka sorkar man penkeriano ya Superintendent of Police jong ka Southwest Khas Hills District babi jerwa bat ikwei ke officer ki bampat kot kapor rekam jongki nagaleng seng bhalang gila kentu ya sorkar bala kumno ya ki officer ke batrai bha naga benta upat ba amdai ban penkria kam siteng por klempat dapura kapor rekam ki seng bhalang ka Southwest Khas Hills District adin kajinga selok pat kinong song kathan gila shime karai bandawa nak sorkar bakadei ban wanra ya ki SP ni ki magistrate bat ki officer ki badai khasi halor ka nongrim bakan don ki jinge dei ka bajan bat ki pajba nagleng seng bhalang kel mahamjur ek sorkar bakam dei banile kai bat ki pajba jo ka Southwest Khas Hills District ban wanra ni wing officer kadbomon na ka benta ka jing mentoi jongno klem da perkhat pat ya ka jing du nong jong ka district mane ba ka jing kendu jungi ka dei bat tene ki premature transfer dan ai kata ka jing transfer ya ki officer ki paper siteng por kani kalong kai ka ba nakaleng ki por sarkar imat kilale tanam ta ka jing mentoi jono da ka ba kilapan khain ya kata ni polisi la ne tak polisi ban ong ba ya ka minimum posting jong no officers bode bandan ha ki district kata kadi ga jing pan khain jong ki bosokar bar omtang kata ka pan khain ru wadi kandan an bat wad ya ki banta ki bala sei la yo ya ka jing tha na ka yang bisaro te komai so mane ba ka jing wan jungi ha kani ka por mta ka dei ba hadin bang la yo e ka jing tep ka batikna ba nakaleng jong sarkar kala persang lani kala mut kala don kata kajing temu ban transfer nekong yu Superintendent of Police ubah hajing sya mata imat udang don dok ba sipo kadoi benai hoi long ba ni sotho la kam transfer hi haba transfer nu usa kalong ba ki pa ba gede bantep lani nakaleng ni de bantep ba kai ka ba ule bangi haban transfer namar ba subu nom ta kadon ru kawai ka hukum lani kata ka judicial president napo jongka Supreme Court ru ka baong ba SP lani u he bulet ka minimum tenio ju haka jaka bu usa ba haka jaka ka ba ude bandan kalong balakum no arsnam te hanrai lada dan ka jingweng ya ka ba hukum ta u he officer kamot ba devon weng halor kanong rem ba ule kinu ki kam kinu ki benta ki balong persya ka sensar kadar ki balong persya ya ki pajba ki badan ha kata jaka hari kani ka jingle jong sarkar habide bini SP jong Southwest Hills kapan i ba imat ba kadon salendet bat omtang kata ka ba sosi pat kalong ka ba kam sosi kalong ba ile jing tip ba haba ki wangi SP ubade kasi ki persang pat donra SP ude dokar lani ubade u bom dei kasi hoi ngimdon kanu ka jing kan tho kita ki bom dai khasi hari kumbaong mane kalong ba ngi haperkhat ya ka jing long jong sun beneng ya ka jing long jong ka environment hapo Southwest Hills ki la ka dei ha ka district commission la ka dei hapo jong ka police bat ki wei ki office sarkar kalong hapo Southwest Hills haba ki le kanu ki ya lang ki ya trailang bat handai kai ka ba paum ta par kalong lada wanra ibrung da bar kalong ba kan sem jing ya ki no song snong kan sem jing do bar snong ki seng semla snong ki VDP snong bat kinui kan hon kalong ba kin yo kata ki trilang na kam ta ban develop ya kan ka district ka jungi te kata ka de ka wei ka mat ka ba na kalang ka jungi ni soban persa jur bat habede ba kani ka jing wara yo de lani ka jing transfer USP na kalang jungi la kransai ba larong kubala nakalang sarkar kadai ban pene swa harai lara suthu ba kamla su ban pene ru lara kawan ra kalong ba kadai mon ra hi dawde khasi kanang ba kanlong ka basuk ha ka jing trekam berkido baso berkino song berki kan hon fair ki badon hapo jong ka Southwest Hills i brokwai bat ha ka ju upor ka jing dawa ka jungi kalong ba ya ka sarkar ba kamdei benele kai ya ka Southwest Hills jungi Southwest Hills jungi kadang ba khatar khalai snap mai
kadang don kam sibun ki ai nam ta ka development dong ka thain la ka long ha ki banta jong department ba pher leng ba ka health leng ba ka PUD PHE water sources percui gue ngimla banjar ki don kam sibun bat namar kata ban develop ki ne jaka ngi don kam ki officer ki ban tre hani ki ba la kumno kolong ba ki dei ban hasam transfer kolong ba ki la dei ban tam ya ka tenure policy la ne kata ka minimum posting ke bau de bandan hapot ng district namar ba ni don kam ki officer begin sa kam slam ki officer ki babiang ban sa kam slam bakin so thu jelong jaman bat la ru ban wara ki dulben ba per hapot ng ka district ka jungi te agne jing jungi bat kan jing tho kolong ba hajing sha kolong ba ka ngila dei ban ya kandu ichistri ring so thu ba kapor lang kam kirki tinggal awan ana po district administration hapo banyak kedu DC UADC balok no kolong ba kin pha kan ki jing tho su chistri DIG ministers ki chief minister ba pher chief minister joka sarkar jala ba ude ban pakhat ba ban mele kai ba sabwa selshek ka don apren ka songsuk songsai te ni karpat ka sarkar ba kamdei ban panthut lane ban aideng ya ka district ba songsai bat ka kumbang mene ka sabwa selshek ka de ka district ka ban yaksaj nak pagi development ba pher wat pen kulmar ya ka district ka jungi namar bala da ka sarkar kale si ale kumni ban yale kai ya ka jing wara ki officers ba pher bu district nang ta ka jing toy jono le se kan poi ka por bana klang jing isang balang ki pai ba sabra selshek banyak perkhat bangi habne ki persa ya ka bakum kani ka jing tumu wan pau nai kulai ki na media person ba wan saki mata kasni kani ka jing kendu ko jungi kala don ka na kalian ka jing perkhat ka ba jing perkhat ka jing song meeting ka bakki jong ki kunhun sing balang po ka service district ha ka kini ki por ki khliat por ki badai ki civil society groups na ka daw ba ki don ki kam ki ba kham ki ka ba na kalian ka jongi ki ayo jing tip ba kan don ka jing thumu ban pekerja ya ki kan pekerja kami ki officer katukani mut ki officer ki badai po ka district kani ka jing thumu juga sarkar ban wanra ya ka premature transfer kamtam USP but USP jongga surveillance district but ya waypat u badai ki waypat ki district heads te nakaliang ka jungi ngi kerki ngi layawan ban yakendu mentakasngi ban yakendu ban yakendu yu deputy commissioner te hanre ha ka jing bam yakendu ina barimdon ngi layakendu pat yu additional DC ban simkhia ya ne ka benta bat ba nakaliang jungi ki civil society groups baro jog service health ki bakan thop nadu ka ki assistant union ka sunjuk ki sang samla sunong jog ka service district nanta ka HNM ka sing HYC nanta HNYF bat ka hito jog ka service district nanta bat ka FKGP baro kini ki civil society groups jong ka service hill nilai kendu lang mata kasni ban bersengau sia akan ikamat ba ngim kai kalong kubur ke bangin sotenat khamtam mi wede ber SP haba kajing trekam ku utang sistem berpadap but ya kumju uru ki head sejong department ke bangin tip bakini ru ki padap ka katkum ka tenure ka jongki ka por ka jongki kadang long ke balangkot ndai ka don kajing ya pekerja kam ka bomon kajing lek ka bomon jong kita ki bor ki bajrong tena kalian jongi ngim sotenat ya kene ka kubur bat ngila ya kendu menta bat nakaliang jongi nakaliang jongga administration nang ni kila simki ong bangin simkia ban pentip si bor badai pej ke bak bo sabor ki bor bahajrong bat kumjuru nakaliang jongi ki seng balang ni haban yele kan bala ban poi kini ki kot ban pha si dai ki bor badai pej namar ba kum kini ki ka kta ya ka district jongi khamtam habi dai bat ka hakaliang khamtam ki head jong ka police ki pajba ki seng balang baru khoj ni ladon ki kadnya ke jaka jongi ka ba kisang balang dekat kisnong ki tau kirang ba snong ni ki don ki bang yasdang ban ya pentri kam nam ta jing ba ban pe ba kamiat ilang salang adu ka ki don ki kam ki bang sensitive pon ki jaka jongi ka area ka jaka jongi ka district jongi ka badang yele ban warna ki bolong sustain nam ta ban sustain nam ta jing ba bat khamtam ha jing dai bat kita institution ha bai dai ka law and order harai gidang sedang mentri kam tang sistem ki padak harai mata pat
bor ka bangi pha shakia sarkar lani shaki bor wi badai khme ya ka jing bu bat ka jing penkria kam ki officer ya ki head jong ki officer pok district kam theo tang ya USP bat nrai ya kinu ki department ki head department lada ka dai po health po PUD lada ka dai po jong ka police lada ka dai po ka social welfare agriculture PHE bat ki wai ki ba ngi ka ba lada ki le ya ka kam bat ki penkhai ni ki kendon ka ba ki kendon jong ka ki rule ki an ki penkhai ki kendon ki ba mi hap kum ka policy ba kita ki nong thau an hi kisna harai habangi ni perkhat bakina kinang thau an kinang bahaya ki an harai ka pau ban ban baki nong thau an ki pen kedia lan ki pen kedor ki pen khen kala ya kita ki an te kumbang ilap mata la ka don sya ko kum kata ka jitu pari akam USP badi ki wai kanai ka long ka ba ngim sotanat namar haji sya ngi de ban bahaya ki an harai kita ki bru ko don ka bor ki long ban kinang pen khenyan te na kalang jongi ngi lawan pas ngai ki kubor ban ka kubor ka ba khlan balada ka ni snguru baka don ka jitu ban wan ra ya ki officer daki brio ki bom dai ki khasi kataru ka kubor ka bangi hangni ko aban pensai ba ki ka sarkar ka suthu ya ka sinbeneng jongi hangni ka de suthu ka sentiment ju pa ba hangni khamtam habai dai bat ka ki an ki law and order nata ka daw ngisngau ba ladal ka sarkar kamla ban kiar kadem kam dai banwara daki brio ki ba ki bom dai khasi lada ka dai banwan lada ka songnia banwara subawanra daki badai ki khasi jungi umdai daki bomdai ki khasi namar ba ka jaka ka jungi ku bangilong ni haban buram sentiment jungi pajba jungi namar ki babun ki kam ki bangi dang telang dekat ki song ki thau kadai na ka bentak ji susu jingbut lang kawai te ngimko banwara kinu ki huri hura khamtam gi dang yai kapor ka dang hidang sedang banwara ban yai ya kan di district ka ba jungi ban thamai ki officer mutak bedon ki babiang te hanai lada ka don kanunu ka ba palat na kata ni de ban tiplang hari umde ban shule tambah nomor ban shule kai ban shule kun jakai ya ki kam ji penroi ki skim ki bafer ki baki pajba ki nong sonong ki rang ba sonong ki don kam hari ban shu ya le kum ni ka penuan ra ban ni ka ji huri hura ka ji klumar borok ki banta pena kaleng jongi ngi singau ba lengba jong ka district admission mata ngi kwa banong ban perpoi ki kwa sarkar bat nginang ya budin ru saki chief secretary bat saki beriu ba song ka bor sarkar ba ya kan ni ka message ka bang imso tanat la phi sarkar kale ko nai